shithi Paul cheki Kolossai, kalenong kebeningkong. Paul apostol Christ Jesu daka U Blei, baru Timothy para banget jongi. Kyrkhu bat ki para ki banget skem hau Christ ha Kolossai. Kajing iaphi bat kajing sok U Blei kupa jongi. Ngiaingu U Blei kupa jong Jesu Christ utra jongi. Daka badwai halakas ngi na kabenta jongpi. Habang ini osngeu syapang kajing nget jongpi hau Christ Jesu. Pachapang kajing iit kapapidon Kyrkhu baro. Namar kata kajing kermen ya kabalabu na kabenta jongpi hagi beneng. Ya kabapi lala osngeu menchua haka Ktien kajing shisha jong ka gospel. Kabalawan syapi komba kalongru haka pertai baro. Kaba seiso bat kaba nangroy komba hapiru nadu kata kesngi bapili osngeu bat pila itu ya kajing U Blei haka jing shisha. Kumba pila yo hikai na Epaphras para syakri ba iet jongi. Ubalong unoyalap ubayaine jong Christ na kabenta jongi. Ubalay tu ruhangi ya kajing iet jongpi hau mensiem. Nagabenta kata mangiru. Nadu kata kesngi bangili osngeu. Ngiman tachu uban duai bat ban pan nagabenta jongpi. Ban pendap yapi da kata kajing tip syapang kamon jongu hagajing start bagajing syampang bagajaman sem baro. Bapinyat kumbadai biang ya udrai ya gaban pensngobha baro. Daga ba seiso hagajing le babha baro. Bat daga ban nangroy hagajing tip ya U Blei. Balapan klan daga bor baro. Kat bakum kata ka bor ka burom jongu. Syagajing yaisha bagajing sya slem baro lembat kajing kemen. Daga ba aingu hau kupa. Ubalapan bet ingi ban longki nongyok benta naka benta jong Kyrkhu akajing shisha. Ubala pelat yangi naga bor jong kajing dom. Badu balapan kendriak no yangi syake hima jong khun kajing iet jongu. Hau bangi yo ya kajing siuspa jongi kajing map ken yaki pop jongi. Ubalong ka U Blei ubamla yo i. Ubala ka ningkong na kajing tau baro. Nabahau la tau yaki eke baro haki beneng badaga kendel. Ki eke bala aban yo i. Bad ki eke bamla aban yo i. Laki ket lani ki hima, lani ki jing sinsyar, lani ki bor. Yaki eke baro ken la tau da u, bad ya u. Bad ulong menshua ki eke baro, bad hau ki eke baro ki ya nek lang. Bad ulong u kli jong ka met, kabalong ka balang, ubalong ka jing stang, ubalaka ningkong na ki bayap, ba unyo long uba halor haki eke baro. Naba ukpa ulas ngobha baka jing da baro kan syong teli hau. Bad da u ban penyasuk no iki eke baro haladehi. Habalala penlong ya ka jing penyasuk da kasnam ka dingfna jong u. Da u nga ong la ki eke baro kiba ka kendeu lani ki eke kiba haki beneng. Bad ya pi kibala long menoru ki khun sos iem. Bad kinong shun haliki jingmut haki kambas niu jongpi. Herementa ula penyasuk no. Haka met ka do jongu da ka jingyap. Ya gaban penyeng ya pi kiba khoj. Bad kiba klempop. Bad kiba klem jingduna hakamat jongu. Lada shisha pi yaisa haka jinget. Ya gabala pensyong nongrim. Bad kiba neaskem. Bad kiba mki no. Nakata ka jingkermen ka gospel ya gaba pi layos ngaw. Ya kabala yalap hau benriu baro ubah hapo ke beneng. Ya kabala penlong nong yalap yang ngau pol. Menta nga kemen nga jing syak jonga nga kabenta jongpi. Bat nga haladehi nga pendap haka do jonga ya kita ki ege kiba dangsa nga jing syak shitom ukris nga kabenta ka med jongu. Kabalong kabalang. Ya kata la penlong nong yalap yang nga kat bakum ke jing penyat niam jong Blei ya kabala IT hanga syapang jongpi pan pendep ya ke Ktien U Blei. Ya kata ke jing mayan ken ya kabala buri na kita ki ayom bat na ki pating benriu baro. Henry menta la penpau ya ka Kyrkhu jong u. Haki bau Blei ulamon ban pentip katnu kalong kata ke jing kendroi spa ke burom. Kani ke jing mayan hapdeng ki gentle. Kabalong ken ukris hapi kajing kermen kaburom. Ya ubang ya lap da kabas neng ya ubriu baro. Bada kabahikai ya ubriu baro hakajing start baro. Bangin yo penyeng ya ubriu baro ubajanai ha ukris Jesu. Syaka bangat tray minot ru. Da kabapen kat bakum kata kajing tray jong u. Kabat tray borba hanga.